Kini ke Akashwani Shillong ke khubor ban pulia phi di meri nong ti walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jo ke khubor mta kastem. Menteri Rang Bado Keri Narendra Modi ula penyat ke jinlang jo ke Cabinet Committee on Security CCS Mintin kesengi New Delhi. Pensngau Menteri Rang Ba ke Jalal Konrad Kesang Ma ba ke Sarkar kala shimye bon tli kirai ki bakongsan ha ke jinlang jo ke kenhuan Menteri Sarkar. Barka sensus arhajar arpunya ulani ke jing thok khana summary hakri borok away kala sedang nadu minhin kesengi. Ki khubor ki babnia. Menteri Rang Bado Keri Narendra Modi ula penyat ke jinglang jong ke Cabinet Committee on Security CCS ban khmi biang sashi si ni kilat rekam bala shim di kitanat ba pher jong sarkar bat ban shimru ya kirai ki bakongsan ha ka bede ba kalongkaman hakari na ke jing khie jong ka thama ha ka banta sep ngi jong ka doba Asia. Ya ke jinglang la penlong ha ka jaka sa jong Menteri Rang Bado ha New Delhi minhin kesengi. Kani ka di ka jingi kendu ka baar jong ka CCS nadu baki ka thama ha West Asia. Hakate ka jingin lang Menteri Rang Bado la bishar punya ki jingdon kam ki bakongsan ki badan kam na ka benta ki nongsong shnong kari. Ulai krendu halor ka jingdon jong ki dawai sebo na ka benta ka rep kariang hakari ban pentikna bakam kan om dan jingduna kham tam hakani ka por thung portem. Umudi ula airu ka jing betha ya barok gi tanat rekam jaga sarkar ban le kat ka badawa khanang ban penti kena ai jing da ba jing shngan ka ba biang gi nongsong snong ba kinam de ban shakta na ka daw jong ka jing khi thama shabar ri. Menteri Rang Ba ka Jalal Konrad Kesang Ma minhin ka sngi ula pan benai ki rai ki bakongsan bala shim ha ka jing lang jong ka kanhuan menteri sarkar ha ka bai de ba ki jing pen thamai ka tre ka kata bat ban kenti ru ka yo ka kon. Kakanhuan Menteri kala kubur ya bondli ki service rules ka bakantop ru ya ka Meghalaya Science and Technology self-service rules ka Meghalaya Integrated Economics and Statistics service rules arhajar arpun rio but ka Meghalaya Subordinate Integrated Economics and Statistics service rules arhajar arpun rio. Hakawini ki laptrika mathamai la pendunai ka khajana VAT ha ka methane gas baju penan kam kom ka oil and natural gas na ka khatsau 0.1% sha ka 1% ban pen khlan ya ka jinge khun ha ka khai pateng bat ban khring ru ya ki nong bei tingka. Kakanhuan Menteri Sarkar kala penbedru ya ki kendon trekam Shakri Sarkar na ka benda kino hikai ad hoc da ka ba ai jingbet ya ka jingsiu pension ka ba shisen siu bat kiwe. Kiwe ki jing penbet bala rai ha ka jing lang ki kentop ya ka jing bujili kerteng ki katuk ane teli ki surok bat ya ki kentot chnong. Menteri Rang Ba ka Jalal Konrad Kesang Ma ha bakaran cikilat pathai kubor hadien bala wai ka jing lang jong ka kanhuan Menteri Sarkar ula ong baka Meghalaya kadang mat hi ya ka jing duna ha ka jing pai ki tendong le air shed jing shed ha yeng la ni ki domestic LPG henrei kadang la ban penbiang. Wat la kata barok ko kari ka lai kendo ya ka jing e ka bakrau ha ka jing mam yo ya ki commercial LPG. Ulai thuru ba ka sarkar kala penkiu ya ka bha commercial LPG sha ka 90% ha ka leng ka jela. Ulapan pau ka jing kermen ba ansala ban penbiang ye ki jing don kam ha ki sngi ki ban sawan. Menteri Rang Ba usyam ba ka sarkar India ro kala syem mikilat rekam man weng ya ka ne ka jing kedok gas ha kri barok we. Ulai thu ba ka ne ka sarkar ka pasen syar manta kala la ban syem ka rai kala penbiang ru e ka jaka ban persyang tre ya ka ne ka projek. Ula bendap susu da ka ba ong ba ki ba kum kini ki projek rekam ki kham syem por henre udon ka jing kermen ba ansala ban penbiang no shen ya ka kam. Menteri Rang Ba ka Jalal Konrad Kesang Ma minhin ka si ula sakhi ya ka jingsoi ya ka soskular banya trace ngau thu jingmut lang apeng ka sarkar Meghalaya ba ka Starlink India da ka jing thuan pen khlan shisho ka jing pinya so satellite. Katai ka jing kot ka long pen khlan ya ka jing Shakri digital ha ki than nyong kendong da ka ba pen biang ha ki school ki health center bat ki jaka bakong san hasnong hathau. Lakmi linti bakani ka jing persyangkan serap shibuan ha ka bapen biang ki basha sumar jingpang ka puli puthi ba ka tre ka ta ka ba man la ka sngi ka sarkar kala pen sngo ya ka jing nang penbet penbiang digital ha ka sinshar khadar ha kini ki khniat snem ki bala dem Kibriya sarkar ki ong bakani ka jing tre lang ba ka Starlink India kan salong ka jing rap ka ba khrau bha ban pendap ki jaka ki bathli bat ban kersha ni ka thong ban pen galai ka Shillong sha ka IT hub. Kini ka di ka khubor ka bawan Shafi na ka Akashwani Shillong.
Kini ke Akashvani Shillong ka bawan lam shpi ke khubor. Ka India census arhajar arpunyo lani ka jing thok khana summary ha kari ka baran bon tabe ki nongshong shnong ha ka perthai kala sedang nadu menin ka sngi ka balong ru ka jing bu dak ya ka census ka ba khan riu bat ka dei ka wat ka ba phra nadu ba kari kala yo ya ka jing la dut na ka jing sanchar nong we ha Meghalaya lapan khre ban sedang ya ka kam ha ubnai jemang kan deiru ka sien ka baningkong ha ka ba anpanan kam ya ka tre ka ta digital ha ka census da ka ba ai lat chwa ya ka jing penrung kerteng hidala di hado ka khasan trek uyayong anpan buat pat da ka jing nyau ki yeng na do ka khan do trek uyayong hado ka khasan trek ujemang ka jing nyau ki nong shong shnong bat ki jait pendiu ki ba pher kan sedang ha urang phang hajar punyo ka sarkar kelamang khatwai hajar nyau spak khat phra kror tingka ban penut ha ka ni ka kam Registrar General Mrityunjay Kumar Narayan ula kentui kinong shnong ban ya ki data ki babiang. Menteri rong ba konar ke sangma minin ka si ula ka bha jingkishan bisa hapo jong Chief Minister's Special Development Fund CMSDF shekinong elam shnong kinong sengkam na jong ki jaka ai jingkai ki riushimet bat ki wei Nakabantau senyam terikam arhajar arpun riu ka sorkar Meghalaya kelamang pisa palat san pau kulur tingka ban penenkam hasan spak saupusan teli ki jing terikam bala terwa. Haka kerwa khubor jung ulim baka social media usang mau loong ba udap da ka jing sko kemen ka bakrau banyu ya ka jing ya chaprang jong ka tei ka scheme. Kini khot jong Awaken India Movement hapo ka jingilam jong ka kongbi kharbani menhin ka si kala ai da ka dorkhas sha ka Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills ka Himan Nayak hanongstone ban pan jing pin sha hilor ka jing ta jong ka sarkar ban ai jing mentoy shekibreu ki bamdan adhar kila ka do ba ka hukum jong ka ying bishar ka ong ba number adhar umde uta ba haban danbe haka jinjubab jong ka Deputy Commissioner kala ong bo adhar udang dehi u kamat ka bakham kalan namar ba bon ni ki scheme jong ka sarkar pedeng ba ki sarkar jela ki shania ha ki jing se pisa bala biang do number adhar ka ong ba ka board district kan sapan jingirap na ka sarkar jela banyak open shy ki ni ki jingbu jingkili jungki haka wei pat kaliang ka DC kala penselori ki pat ba ban pendung kerteng ila dia na ka menta ka adhar card khnang menyo jing mentoy na ki scheme sarkar Ka National Law University NLU jong ka Meghalaya kala pre admission na ka banta ka snam puri arhajar arpunyo da ka batruai ki jing puli ki ba pher ka jing thmu bat kre ki samla puli sha ka tre ka ta kalawai ki program ki kentop ya ka BA LLB ha ka Policy Science BBA LLB ha ka Fintech bat ka BSc LLB ha ka Data Science ringkat bat ki program LLM ha ki Corporate bat Criminal Law Katulong khubor belayo lum ko ong ba labha san phau tali ki si na ka banta ki nongsong snong jong Meghalaya khnang manyo kan tiu ki trai muluk la play ka admission menta ba ka tarik ka bakhaddo ka dei ka khan reu trik ujemang hajar arpun rio ka Directorate jong ka Civil Defense but Home Guards Meghalaya menin ka si kala rakhe burom ka Raising Day jong ka State Disaster Response Force Battalion hamau diang Menteri Katana Civil Defense Ubraning isang malembat ki officer rangba kila don lang ha ka program de kemen ha ka jingkran jagu ulaong ba la seng ya ka battalion da ka ba penyeso alang ya ka border wing home guard ban pen klan ya ka jing ajing rap ha ka por lanat ula pen i ba ka jela Meghalaya ka de ka ba shong sir bha na ki jing tuwa khandau ban ka jing shlei namar ka taw la banjur ya ka jing non kam ban long balakre lupa ya kata ke kenhuan an sanang penbiang shosho de ki tiari khun ki balong kat kun kajuk menta bat an sa ai shosho ya ki jingi kai pentbet ha kani ka kam katu kani ka khubor kala kun kala wan shpi na ka Akashvani Shillong sa shipor kata ha ka por prabaji nginya so ka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban pen bo da ka khubor phareng ka por pra khasan minen kani ka Akashvani Shillong so bhavan amanta ya ki khubor na Delhi